Kublai phi baro kini gilongi kubor bam dagasngi. Katkum ki jingtip lay thu bakari Pakistan kala terwana ki United Kingdom bakan shimbiang yi record jungka kinhun runar jungka roach dale ki bala sha bai pinram lada ka UK kan pha biang yi kite ki Arngut kinongile persha san perthai. Ya kate ka jingterwa la yak pran ha ka jingelang ka bakar pang hapdeng umozin navi Menteri Kampo Ying jangka Pakistan berkajin Marriott High Commissioner jangka UK. Dagi snem ke UK kalayale ban be no yaki katu kat ningut ki dekot jangka kinhun runar ki blasha rai penrem halor kajing sha le ben berkayi briu. Wat la la weng no ia kajing long nong shong shnong jangki negeri Bilad House nem Arhajar Khatpra Ndrei ke Pakistan kala kentat ban pedyangi ki babun ki bala no ia kajing long nong shong shnong jangki na Pakistan. Kabala pelong yagi bansha penthut hakariang kaan lada menjur kani kajingyate kanong kajingkala ke pakrau bat kajing kentiu ka san perthai habdeng ka London bat ke Islamabad ha kaju kapor ka Pakistan kala Dawa ban yo ban tokit yu akbar bat uraja bat baro Arngut nagi kila Kynthoh ting e ya ka Pakistan halor kajing pelong shipai ya kari Karkum kajing ong jung ka sarkar Pakistan kitiki Arngut ki sha kenno bagi rapin sapriang ya kajing pinna persha eka sarkar kat bagi dam sa hayuki. Baro Arngut naki kidei ki blawat da ka sarkar Pakistan deban IT no mardor sha Pakistan layathu ba unavi ulaong ha ka Marriott ha kajing ya Kynthoh. Ka UK kamdan kajing yate ka babiang bat ka Pakistan bat ki ying bishar jung ka ribilan ki khanglat ki kajing karpat ban Pynphai ya ki briu ki badan ha kajing ma ban sha pan shitam ben.